kani ka jing iathuhkhana ka day chapang uway samla ubawan na kalong jing ka baduk ha ka ba ula ieit samla bat ka way ka kantay ka bawan na kalong jing long sem ka ba khambit khambiang uta samla kerteng urishai bat kata ka kantay pan ka keteng ka rupa urishai namar uday ubaduk uhab ban tray stom ban bala ban sngi namar uhab ban kershan hi dalade yalde haka jing puli jong u karupa pan namar kadai ka khun badon baem bat ru ka khun marway kam huslai ai ha ka bayadai bat pisa haba ka jing yadai samla jongki kalayat kumbashi benai dai ha kata ken ba karupa kelas dang nuat ban le trai bat dawana urishai ya ki ai ki ba ka don kam ha ka bayadai bat ka lifestyle jongka urishai ru namar ba ula iathuhk eka kat bala uyale ban penhun ye ki jingkwa jongka nrei bapli namar ba ulong ubaduk kumta la ban penhun ne ailut ya ka jingkwa jongka kham tam ki ba kham remdor karupa pat namar ba kalong ka bariu spa bat ka bakwan kam sngo tho ne perkhat ye ki jing bat ki jinjar jong u ka im bat kalap mit ha ka le kmen le sngo bha pa ho pahai bat la ki paralok klem perkhat yala ka lawe ha ka we ka sngi urishai la phun ye ka rupa ba kanwan kai she yeng jong u bat ru baudon ban ayaka karupa marsin yo sngo ye kita ki kentien klem pen slem kalami na yeng na ka jingker men ban yo bat onda kala poi kala kali bet ba ayu udan ban ayaka rishai da ka khmat ba phu samar khe bat balui ula sei ka wei ka bek bat thamai ha ka ba ula penthiet khnang na ka banta jongka bat ula ai haka marsin yo ya kata ka bek karupa kala bitar leb rengkat katim katla ya urishai bapli namar ba kata ka bek kalong ka batat dor bat da lelei ru kan pediang ya kata bat kala phetchi sandan nang ta da ka jing sngorem urishai ulayam wei brio henrei ka jing jung u ya karupa kam shem kut no ninja no kumta ula teks ya ka bat ula panmap naka namar ba shem lala ban ayaka ya ka pakakwa namar ba udang penlang pisa ban sengkam bat uong ru balada ka yaisha bat shania hau unsa ailut ya ki jingkwa jongka baro onda haba kakam jung u kala biang karupa kala ong ye u ba penlut kai ya kapor jung u ha kata kakam ka ba uhab ban penlut bisa nrei udai ban wat no kakam ka jamshi sendan khnang ba la ban penbiang ya ki jingdan kam jongka ha ka wei ka jan miet urishai ulami na yeng ban le che yeng jong karupa da kamen sim ka ba kamen pania thu haka ba ula yo ya ka kam ka ba kham biang ka jing siu henrei on down la poi yeng jong ka ula shem pan bania karupa bat wei pat ushin rang ba kidang ya kudup iet urishai ula candid trend na ba shem poi perkhat bakan le kumta bat haba ukli ya ka balei bakale kumni karupa kala phai khtiet bat kala ong ba ubriu ubamla ban ket khle bat ubaduk kum urishai ya hap kerdan ban ya iet bat kabriu ka bakum maka naba wat ijing don kam barit jong karu la ban penbiang kumta kam ban se ban wat da uba iathuhk bat ubala ban penbiang kat ba kwa urishai da ka jing pai donut bat ka jing thang men siam ulami nang ta rengkat bat ka jing jaw mat andau la pai hiyeng ulayam thang da ka jing sngosi bat ka jing du jing kermen bat dei ha kata ka ingapor ba ka jing mut jing perkhat bas niu klarung hau bat ula perkhat ba let di no da ka kyat henrei habau perkhat pat ha ka wei ka liang ula kren wei brio bat ula ong kan mentoy ayu ngan penjot kaya la di na ka banta ka brio ka bomdan ka jing iet
bat ka jing sngo yanga wat tang khandiat ru kumta ula yeng jot nang ta bat da kamen siam ka bashin rang ula nyat ya laki umat bat ulas dang ban penlut por bat penlet jengmut ha ka kam ka baula thmu miet la bat sngi utrei shitom klem bo teng kat ba karupa pat klem perwa ai yala kalawe ka im ka le sngo bha bat utau samla bathamai jongka ka jing trei shitom jong urishai kalawan raya ka jing job ha ka ba ka kam ka ba ulas seng kala seiso ha ka wei ka sngi karupa kala le check up na ka wei ka hospital namar kam sngo shat bha ka met ka phat u doktor ulayathu yaka ba kala armet karupa kala yathu halau samla henrei ula kantat ban diang ya kata bat ula I no si sendon yaka karupa kala yam sngo si bat kalas dang ban kan mau ya ka jing iet ka basisha ka ba urishai ula ai haka bat kalas dang ban babe ya ki jing le jong ka baro ha ka wei ka sngi kat ba karupa kadang yai wei brio kala ya kendu ya urishai bat kala lingo bat shayong ngan namar menshwa uriam jot riam duk kat ba mentapat lakum unai khat sau senya haringkat kiriam ki ba irem dor kala yathu ha urishai ya kabala ja baro kapan map na uye ki jingle jongka bat kala ongru ba kadang iet ya u bat baka kwa bakin ya long biang kawei kum menshwa urishai kum ubrio ba jinsur bat shida men siam ulamap yaka henrei shem la pediang shu ya ka jing terwa jongka namar na ba uladon la ka ba iet ya u ya ka jing don jing em jong u henrei ka ba ya don lang bat u ha ka por ba don I bat ha ka por ba u jengjar bat kumta ulayat no la kalenti ban shu ya kren khendiat shapang ka jing iet ka kentien nga iet ya phi la ni I love you kalong ka basuk baha ban kren henrei halendet jong kitu ki kentien ka don ka jingmut ka bakhia bat ka bajilyo ka ei ka bang adon ban kli hang ni kalong hatu ban le kaya ka jing im jong nu kalong se ka badei buon nap deng jungi ki ba penjot yala ka jing im tang namar ka jing iet basukor ka bakiladu henrei ngi hap ban perkhat janai baha hatu kitu ki bale kai ni penmong ya ka jing im jungi ki perkhat tharai na ka benta jungi kim perwai ai ladaki don shisha kata ka jing iet ba ka jing sngo na ka benta jungi kinjen dala don lang bat ngi ha ka por bangi don kam kinjen dala yeng bat ngi ha bangim don I ai bat kinjen dala ai min siam ngi ha bangi sngo blau bat kinjen dala don lang ha kanu ka khep ka bangi kandu ladangi kwa ban yai sakmat ha ka jing im jungi ngim ju dei ban phai dien ne ban phai pat sha ka jing im ka bang la dep yai lenti kata sha ka jing im ka barim ne ka bala len ngi dei ban pen khlan ye la di bat ban kan mau balada kim shem la don lang bat ngi ha ka por bangi jenjar da lei ru kim dei ban don lang bat ngi ondai ngi la suk